Hapo khasan singi aipor kaseng gisit yam Hindu na Asam banweng ye kistesu Jisu bajong kiriu khoi bat banriam padar le sistar tonginia pai shaka kubor ka bakhambanya kublei pi baro ingpeng so bahai pi sa sin pat shaka channel jongi kana khatiar lengba ga de ka kubor jongi ka pamenta kajala Asam ka de ka wei na kijala hapo ka thaing shatei lamingi ka bahe bat ka bayar ladangin ya nujor bat ki wei pat kijala hapo ka thaing shatei lamingi hapo kari India kadon jaga jingbun breu kumbalai poi hendruk pendreu kror ngot kinom song snong hapo kane kajela kumba hendruk saw point pra persen ki badai nak jam Hindu arpesan point khandai persen ki Muslim batang khandai point not pra persen ki Kristen bat lasan syar ya kane kajela da ka parti BJP menta la kumba shipos nam iye bat uhi menta biswa sarma ubadai umitri barang ba jong kane kajela ka ba menta kumta habangi pej ya ka jingbun pai jong kinyam kanyam Hindu kadai kanyam ka bahe pai ba hapo kane ka jela bat ki Kristen ki long tang khandiat de hapo kane ka jela kumbala pau ha ki khubor ha ki khniat sngi ki blalej ki jing persang ban thambor ne khnyat ikin yam rit pai khamtam ya kanyam Kristen kelas dang ban pau perthai lingba ki jingdon jong ki social media ba per ngilala ban sakhi yaki dang ha ki khniat sngi kata ka jing ai jingkran jong wei presiden chakilap tai kubor jong kawei ni kiseng shit yam Hindu hagah nyu tarik urampang araja arpsau napo kane ka jela Asam une presiden jong kane kiseng shit yam Hindu udai Satya Ranjan Bora ulaong ba ki missionary jong ki balang Kristen ki dei bansange no mardor ya ka jing penankam ling ba ki school pat penkelan yam ki bam dei Kristen bat ngin omsha hiru dalile yaki banle kumta ong une nong ilam ki shit yam Hindu napo katei ka jela Shushu kane ka kanhun kala mahamru ya ki padar ki sistar bakim dei ban pendan kami ki jain phong nyam ki baju phong kom ki jain phong jong ki padar ki sistar re ki dei ban rem kom ki riu pai ba bat ban sange no mardor baro ki jingle nyam Kristen ha ki school bat dei ban weng no ya baro ki dur ki stesu jong ujisu bat ki riu khoj bat kan ai poru khat san sngi ya ki bakin le ne dei ban ko ngu ya ka jing maham na ka liang jong ki Nakaliang Archbishop ka Guwahati Most Reverend John Molachira ulaong bakum kini kijing berngam kidei ki babakla shibun barngin watlat kumno banyo kijing yada na kitei ki riushit nyam barhaga juga por kum shibenta na bata ka jing singai ki padar ki sistar halor kijing berngam jong kini ki riushit nyam Nakaliang Archbishop ulaong ban ompat riam ya ki riam nyam ki jongki kat ba ompat yo kijing syai kijing yada na ki bor jong kaan Naga banta ki wei pat ki khubor naga nega channel jongi soba bandak nyot subscribe kenang ba pinda yo ru kam klo ye ki khubor ki batamai naga nega channel jongi kana ki tiar